U rangbah uba la tip kum u Bah Kulman Kharbihthai na ka shnong Mawpadang Saiden, uba la shah slat ha kawei ka Bolero pick-up bad kaba la jia hynnin ka miet, u la khlad noh na sla pyrthei hadien ba la mynsaw eh na katei ka jingshah slat ha katei ka Bolero pick-up. Kum ban kdew hangne ba katei ka jingjia shah slat kali ïa utei u rangbah ka la jia hynnin ka miet ha ka por 9 baje ha surok bah NH6 bad kaba hap hapoh u pud u sam ka shnong Mawdiang Um ha Ri Bhoi District, ha kaba u la shah slat ha ka Bolero pick-up ba kit biskot bad kaba thmu ban hiar sha ka thaiñ Guwahati. Ïa utei u rangbah uba la mynsaw jur na katei ka jingjia shah slat kali nyngkong la kit ïa u sha Nongpoh Civil Hospital, hynrei namar ba la jur eh ka jingmynsaw la rah noh marmar ïa u sha jaka sumar sha Guwahati, hynrei la ïoh jingtip ba u la khlad noh ha shiteng lynti bad khlem da poi shuh sha jaka sumar.